Kabom cukut hangnungin penlut ya ka kalong ka kerteng jong ka kot kamarang sudap ban penmi ya ka hakni ka por ngadon katuk ni ki benta ki ba ngalasim ngakne ka kot ya kaman ai ke cing pensyai katuk ni ki benta ki badon hapo jong ni ka kot hapo jong ni ke lenong jong ni ka kot hakbede begini ka subject jong ni ka kot ka bom cukut hangnungin penlut ya ka kidon khat artali ki lenong ki cing kedau lani ki lenong bungi ong ka bening kong ka ka bom cukut balai ngidon kamani keren ya ka lenong ka baar ka dai ka cing im bom cukut ka lenong ka balai ka don ka cing yap bom cukut ka lenong ka basau ka beneng ka jaka syong ne kiru khut ka basan hangno ka don ka beneng ka ban riu hatung ila ban poi ha beneng ka ban nyo ka beneng ka ri ba phla ka ba phra ka duchok ka jaka ban pristom ye ki bomman ka ba khandai ka duchok ka jaka bas ngau shirkai ka ba shipo hangno ka duchok ka don ka ba khatwe ka lenti sya ka cing im bom cukut bat ka lenti sya ka cing yap bom cukut bat ka ba khat ar ka bangi dei bangi ka lenong kom ningkong ka ka bom cukut balai ngidon kam mani keren ya ka bom cukut ka de ka por ka ba thikana ba wei pa ka wei ki ba em bat ba wan long breu kana prithai ken ha ban mat bat ban lach chata an ha ba ka cing em hangne ka prithai ka lawai na ka bom cukut ka de ka por chong ka cing syong ne bat ka chaka ban syong du chunom na chunom anang la klan no nang ka prithai hang ta bom cukut amnon jing khanshu ye kisnam amla ban mut dur ne penyerang kat ye ka cing chirong ne ye ka cing chalan jo kisnam bat ka bom cukut kalong chunom la chunom bat kalong bom cukut kalong ka por bom don syu ka cing kut angta bom cukut kalong hi bom cukut hangne ha perthai ngi em tang sipor lane tang khdiat kisnam kata hanyo phosnam lane ba khlain ru phra phosnam ka sam khandai pho kot bispho ka ong ye kata hadin kata kan don ke jing penya khlat no ye kam sim na kamet kan lit phai sya ka domet han rai kam sim pan kam sim bala prasad dau blai ka ba em bom cukut kan la chika jaka syong ne ka ba bom cukut ka cing kali ka long ka ba komno kata ka bom cukut ba wei pa ka wei bala khlat no na prthai ken lai ban syong bat penlut ye ka por hang ta ka tinu blai ki ya thu syai kadar ba ka don ka cing sup bat ka cing kaman bom cukut bat ka don ru ka cing jancar bat ka cing sitom bom cukut trai chi su la kren syai sapang kane habo kren sapang ka cing wan arsen jo u bat ka cing bishar ki chat ben riu ha ka sngi ka khat do kat kum ki kam bagi la le trai chi su la ong kine ken laj no te sya ka sitom bom cukut henry ki bahok sya ka cing im bom cukut Matthias Alfsan sau kun riu ki bom le ya ka mon chu ken laj no la ne ken ha ban penlut ya ka por bom cukut ha ka sitom bom cukut henry ki bale ya ka mon chu ken rung sya ka cing im bat ka cing kaman bom cukut bat ken penlut ya ka bom cukut balo kon rat lambat ki ru kho jang ta ka ten ublai ki ya thu syai ba ka cing suk ne ka cing im bom cukut ka thau ya ka benang ne ka jaka syong ne bom cukut chong ki bala yo cing penim da ka cing saj ka snam jisu kat ba ka cing sitom ne ka cing chanchar bom cukut ka thau ya ka duchok ne ka pung ka ting ka jaka ban prisitom bom cukut yo soitan ba di gitu
belakan taj ya ke jing penem dagas nam Yesu namar kata kalong ke badan kam berkabat day yang iban keren bat berkat sepang ke bom cukut kam day tang ke poris kam harga day ke jing sisa ke bak ketien ublay ke keren bon sen sepang cungka la banong balada omdan kata ke bom cukut omdan kam yang iban jo jing penem omdan kamru yo ublay bun pa ilo kuon man wan se ke pertai ban yap ke jing yap bakordit alo ke jing pena omdan kamru iki breu ublay ne ke balang nyalap ke gospel lagi benriu baro henry kijing sisa kalong baka dan ke bom cukut bat baka kubor jong ketien ublay ke dap de ke biadai kamtam bat ke bom cukut ublay ulong na bom cukut se bom cukut ke hima jong kalong ke hima bom cukut ki hima ke perthai ki long tang do pot bat ki dan ke jingkut henry ke hima ublay ke hima Immanuel kalong bom cukut play lo pha ilo khon se ko perthai ban sha si tom ban yap balo che ding phna ban penem yaw nong pop wei bangai bat bop diang yu kum nong penem u yo ya ke jing em bom chukot tin blai ka ong na ba blai ula e kat ta ta ko perthai kat ba ula ai ti no ilo khon bala khamar wei ba u ei ru bangai u onom chot chu henry un yo ke jing em bom chukot yones lai kan riu tak tin blai ka ong ru namar baka bainong ka pop kalong ka chingyap henry ka ching ai jong play kalong ka ching imbom jukot da Chris Jesu ko try jong hi rom henry ar phulai dei na ka bom jukot ba play lo le ik bara pat dei na ka bom jukot hi pala ai hi ka tien play ka blong ka tien ka ching imbom jukot namar ka tangim dei ben khan sting sipang ka bom jukot henry dei ben ya pen baj ba ya pen kre elate namar ha ka wi ka sngi onang le ina ya ka perthai shong basa ngin salat ban syong hang ta bom cukut bat ke bom cukut ke bakum no kan long ngin ban perkhat lepa nang ne na perthai kak tienu blai ki thu badin ke chingyap kan wan ke jing bishar sngap kak tien jong blai ka ongkum ne te kumbala bu agi breu ban yap tang shisin pad hadin kan ka wan ke jing bishar hebru khandai arpunyo hakata ke jing bishar on rai ka bom cukut kat kum ki kam mar ki ching le bla le kat badang im bat kat kum ki ching le chung ki on pen ksan bat on prudan ki pale ba bha bat ki bla le ka mon uplay sha ka ching sok ching kaman bom cukut ro ki bom man bat ki bom le ka mon uplay sha ka ching pristam mar ki ching char bom cukut kala nong ka ba ar ka dei ka ching im bom cukut ka ching im bo uplay ukular ban ayo bangai ba pediang ni u blap diang yu Jesus Christ kum pen em chu kadai ka ching em bom jukot kane kamot bauta ne kata ki bala ngai au Jesu ka ching em ka bana u ka to au bangai bat ka be na bat ka pan khoj na ya ka ching tinget ka pop badan bat pasna u ka bor ka pop ka du no bat ka ban kar soi pat ka ching em bat mai ka tinu bulai ka kran shai ka ne kom ta la da u ru u badan u Chris u long ching thau bat mai ki ru ki barim ki la du na hakmi ki bara kila chelong gi batmai ar korin san khan yo kata ka ching penem ai ne ka ching em life bala ai ho bangai kam kot na tang sipor ne kan kot na tang hadu ka ching yap jo hadu ka ching em ba ublai lo ai ho kaya ne bat u shadu bom chukot kata ka ching em batmai ka ba Chris Jesu ka panla panlong yu ban poi shadu ka chika shong ne ba bom chukot ka snong ju ru khoj ka benang ka ba ublai lo pen kra ka lenong ka balai ka don ka ching yap bom chukut bandu ya ka ching im bom chukut eternal life ka bro Jesu kamot lane ka ap sa ka ching yap bom chukut eternal death kani kam thau to ya ka ching yap ka babaro gi breu gi de bani ka do na ban ma ka ching yap ka babaro gi de ban yap ka dai tang ka ching pen ya khlat ya ka man sim na ka met ya ka ne la chutep kum ka ta ka ching yap ka baning kong ka ching ya khlat jong ka met na ka man sim henry ka ching yap bom chukut ka thau ya ka ching pen ya khlat ba chiu nom yo breu na uplay la ro breu yai le ka pop padum tre ban kala ka pamot pad yai le persya yo uplay ka pop ka ya sin sya ri u pad ulong morau jong ka pop ka ching pen uplay kam yo chaka u kom ta ndo la yap anda kala dei ka por ha go uplay sa bisyar no iki benreu bara kamen sem jong u kan sa sya bisyar
Bat aga jing bishar on rai penrem. Daga on berat syaka pensitam bom cukut. Eternal punishment. Kani galong kata kacing yap ka baar dan kacing yap bom cukut. Ban yalek kai bat ublay lane bat kacing penim ayu ublay. Kalong hi bengi yalek kai ka bom cukut lawai. Namar kata kamlong ka badai bengi yalek kai kacing penim ayu jong ublay. Kamlong ru ka badai bengi kensting ni yalek kai ka kam jong kacing penim ka ublay. Ula syania bengin tray namar jong. Ngim dai ben kandu ban ris je lagi jing em ka bong. Kan long kat bagalong. Ban kandu ya ka bom cukut kam long ka kam ka badai. Ne ka jing chiet da ka jing start. An ri ka long ka kam je ka jing dum. Bat ka yalam je ka jing du jing kerman bom cukut. Wat ban em kam baha ka ne ka prutai. Ka bangi em tang ka ban nyau pau ne prapus na mi ai. Ka long ka bangi yala istam ban ya. Hoj ublay lo ai ngi ka jing kerku kerhai. Ka bangi em ka ne ka prutai. Ka bakan no tam lay siapang ka bom cukut. Ka ba ublay lo pen kre ya lagi jong. Ka bom cukut ka batap tan ka jing suk jing keman. Trai jisu asua bun kiu na siapanang mulai tu iksin ranu dong. Ana ngala lej no bat bangala kre ya pi ka caka. Ngan pat ban ngan simti ya pi ala di. Ba ka banga long manga piru pila ban long. Yonis katsau lai. Kani ka digi jing kular ba bom cukut jong trai jing Jesus Christ. Yagi ba ngaj bat ki bala ya ka mon jong. Ka yeng syong ne ba junam bat ba bom cukut. Lapan kre dau trai hab nang. Ngin don hang ta lam bat utrai kumbo lo. Haka banga long manga piru pila ban long. Henry ladang ikan taj ya galat jing penim ai. Ya ki mit siam jongi ka badau jisu. Ban ngi nyau thala ya ka bom cukut ba lo kre hab nang. Ka apat sa ka bom cukut ka bakordit bat bas ngusir kai. Trai jisu uya tu ispang ka tucok ding bas ngusir kai kumne. Syaka ba uksan jongki umcu ya bat ka ding kam chulit. Marcos kandai sau penriu. Nang ta kitab jing pen pau le tu susu ispang ka tucok ding ne kata ka pung ka ding ka lake of fire kumne le tu. Te la bishar ya uwei pa uwei baro kat bakum kicing le jongki. Te jar ya bo am shimla syam bala tha akata ka kitab ka jing im. La bread ya u sya kata ka pung ka ding. Jing pen pau arpo kat lai kat san. Henry ya kita iba syap ting bat iki bom ngaj. Bat iki bi ichli bat iki ba penyap bat iki ba keraj bat iki ba aiksut bat iki ba mane blai thau. Bat iki ta barok iba lam ler. Ka benta jongki kan long kata ka pung ya ka bathang daga ding bat dau kundok. Ka balong kata ka jing yap ka ba ar. Jing pen pau ar phuwei kat ba pra. Blai lo pen krai ka ducok om na ka beta ki breu ki blong jing thau ba koridor jing u. Henry lo bo pat pen krai ka ducok na ka beta syaitan ba ki angel jing u. Matius alpusan sau phuwei ka ong ta. Kaya tu ikane. Henry la dau breu uyele persya yo blai. Pat uyai kan taj ye jing penem ai ka bro tra jisu. Pat uyai le ye ka pop bat ye ki boj syaitan. Ka bakot kan long syaka ding ka bom cukut. Kak tin ublai ka ong kumne. Onda kumta ong ha kita ru syaka diam. To khelaj no nanga phi ya ki balatim. Syaka ding ka bom cukut. Ya ka bala bo lupa yo syaitan bat ki angel chu. Matius alpusan sau phuwei. Kumcu kalong yiki breu bara blada ki yai le ka bomman bat yaka ka basneu ka bakot kanlong ha ka ching sitom bom cukut ne ka ducok basir khai kak tinu blai ka pensya yaka ne kumne ki bomman ke laj phai no sha ducok wat kita ka chat breu bara ki baklat yo blai sam khandai khat nyo namar kata kum baka don ka ching suk bom cukut kum taru ka don ka ching chencha bom cukut kum baka don ka beneng kacaka syong na bom cukut cuki rukut. Kum taru ka don ka ducok. Kacaka pensitam bom cukut. Yagi bomman. Ka paradise. Ka paradise. Ka paradise kada kacaka syong thai cuki mesim. Kibla klat na nang nang berthai. Kata ya kita gibala ngaj bat pediang yau jisu menopun em cuki. Kadai kacaka ka basuk ka bakaman. Kabau bulai lo pen kre ya kita barok ki bulai sok no bat bulai bat ki bayi ki pop chungki la yo map no pala yo telep no lin daga snam jisu ten ki jong bulai ong kumne sok uta bulai yo map no ya ki jing palat chung bulai yo telep no lin ya ka pop chung sok uta breu ubo trai nyau shu ya ki jing bam hok ho bat ubah ka men sem chu am dan ki jing shu kor sam lai fu ar ning kong ar
haba kaman siam juga belangat kala khalat no kaman siam juga ikan laj ban song thaj a paradise naga ktinu blai le thu bau trai chisu man bau don halo ka ding phna ula kulario to wei do ka wala kala ka bamot bau on long lem bat u a paradise ka ktinu blai ge thu ye kan ne ula ong te ko chisu tu kan mau yang au na me poi ki hima chong me chisu te ula ong hu shisha ngong hame ha kan ka ski men long lem bat nga a ka paradise lokas arfulai saufulai haka jing wan pat ke jong trai ban wan rong no yeki ru khoj ang ta suin mene rengkat ke jing sawa angal rang ba bat ka turoi blai ki men sem jong ki bala yap au kris ki badan ha paradise ken yo sngo ye ke jing perta bat ken yami pat shua bat ken her ban ye sham yo trai ang ta suin mene nang ta sa ki bangai ki bala pen kre ki badang im hadu ka ta por on rong no yeki shatai sigil o benang men ye sham yo trai on da kum ta ken yai long chunom lambat utrai bat ken laj ban song du chunom ha ga yeng benang ba pranai bat hang ta ken penlut ye ka bom chukot lambat utrai ningkong theslani sao khan riu nyo shaphang ka hedes ka ipat ka hedes ka de ka song chugi mit siam bala chot ki bala khlat no khlam de yo ye ka ching pen em bat ki bagi pop chungki ki khlam yo sa ja ka snam khunu play haba ki layap kam siam chugi kan poi ha hedes haka tin krik haka hedes la khot shiol lane hell haka pharang par ka tin kasi ngi khot ba ji hedes lane duchok tang ba kam dei kum ka duchok ding nak ta ka pung ka ding ka bre ka chaka pen stom bom chukot ye ki bom man ka duchok ding ne ka pung ka ding ka ta ka ki khot ka lake of fire haka tin krik la khot ka chehna lane ka kehna kane ka thau ye ka jing pristam bom chukut eternal punishment kabla bu yo shaitan bi nang pot chu handrai ka hedas kade ka chaka shong chuki mit sem ki bla chat ki bom shim ya ye ka jing map ye ki pop chuki ki ba yap ki pop chuki khlam de sok padu play haka sngi bishar ka bakhat do ka bala tip kum ka ching bishar ka khat bali bakhra the great white throne judgment ki men sem bala chat ki badan ha hedas ken haban pau hakmat jang ka khat bishar on bishar ki kat kum ki ching le chuki kani kam de ki ching bishar on penram non pungsan ne ki an rai de ki ching bishar ba hok play kat kum ki ching le chuki bat on penram ye ki hadin kani ki mit sem bala sha rai penram on bread no shakat tu chok ding ne ka pungati ka hell la ne ka lake of fire lani ka kehna hangta on pen sitom yaki shaki bom chukot kitab ching pen pau arpho lenong khot khat ar hadu khat sa